idei ban phasi bet ia kitu kiriu sneu kitu kiriu ronar lada ngilap bat lada ngilap yaki idei bet ban phasi nyimde syuk ban ya kaba lajia yaitu i hybrid iba dang sausnem karta ibalasha le dusmon hakiriu beman bat hagita kiriu krang snam hagita kiriu po jaj hagita kiriu po rati kibom tip ia ka imlang ka salang kibom tip syuk ia ka mensimbreu kibom don syuk kata ka jus ngolem ia ka mensimbreu bat da ka jing syuk ya ka bajur ngapen pau hangne akmat jong ki kum ki parlok bajur bat lengba jong ka ne ka video kwa ban keren hangne ba kat kum ka jing sngo bat ka jing perkhat ka jong a simet bat ladalap ia kitu kiriu sneu iba peniap beng ya itu i hybrid iba dang hapo saus nem karta by day i hybrid iba dang luli bat iba dang lung ka mensim bat ibom patip ya ka ka basneu bat ya ka ka babha henre pi chu sim jubor bat leyap dusmon ya i bat kata ngas ngau ban ong hangne parlok ba ladalap ya kita kiriu sneu bat ya kita kibale beng ya ini hybrid ngaper katkum ka jiseu ka jonga nyim desu ban ailat ya ki rengi debek bat phasi bek ya kito kiriu sneu ladalap bat kan longru ka kabab thang bat kabab snusi ya yangi kum ka jaj benreu bat kabu jingmaru ya ki klung kena jongi lada ka any kesenjor bat lada kimle hadu kat utau put hindre ngat harai ngimdon jingsngan hangne hapo ka jela ba ikejung bat kini kiriu sneu kiba juyu mi nakapor syakapor don kiba ot rendang don kiba penyiap jusmon don kiba le kumne kentai hindre kini kiriu krang snam ngidei ban aibek dakaba phasi yaki ladalap khnang ba nangne syakmat kinom nut syu lane kinom le syu kum kitu jaga police department kadai ban simkhia halor jong kane ka jingja kumba ki simkhia ia ka jingja jong raja bat ka sonam kumta hakaneru ka jingja kalong jesdrim kum ka jingja jong sonam bat raja lane kiru thangsnam kiba kimdon syu kam sim ban yatiblem para breu bat para mensim breu rei nga kum breu uriu pai ba ngap pau hangne hakmat jungpi kum ki parlok kum ki pai ba jong ka bre unyo trap ba idei ban phasi bet ia kitu kiriu sneu kitu kiriu ronar lada ngilap bat lada ngilap yaki idei bet ban phasi nyimde syu ban ailat yaki lane nyimde syu ban set yaki rei ngidei bet ban phasi bet yaki namar kilale ya kam ka basniu bat kilale ya kam ka bomma ba ki weiru kinom nut syu lada ngi phasi lada lap ya kine kum kine ki jai breu lada ngi phasi nang ba ki weiru kiru sniu kinom dun nut syu ban le kam nagalya ka jonga kum uri pai ba aparlok ba hakani ka por ngapen pau ka jisnyolam naga bentai to i hybrid batto i hybrid to lisuk batto syong suk akmat dun blay batto dang kerku ya ki bahaying hasem ya ime ipa ki jongpi bat ya gihan men ki para ki jongpi ki badang don haying hasem bat tuker kuru ya kin sayo ya ka jing bishar ka bahok bat ka bakhuj bat ka police department ka dei ban simkhia ba kan yo jing bishar ka bahok ka bakhuj na ka benta jongpi I hybrid bai tolik suk blay undon ringkat bat pi bat bahaying hasem jongpi blay tingan yaki da ka ba pi pin kerku kerdo yaki bat pin yasai na ka benta ka hok ka jongpi blay undon rekat bat pi blay shibun yaki ki bahaying hasem jong ini I hybrid bat blay shibun ro ya baro tu ki parlok ki parjor ki baju pet bat ki snap ya ki video ki jonga nak por syakapor tang kunta nanong yapi blay shibun bat syongso bat blay undon rekat bat